masyarakat balak keluar kita baso bangin perpoi kita kamar kuma gila bu por maki kharsan singih dian ngina perpoi ya ki mar baki nuan banter Kinoshong di dok kha hayodu ahpo ka kunhun khasi jantia Fish Wholesalers and Retailer Association hakajan me jang ka khandai tarik kilalet ban yakandu ya ka Deputy Commissioner ka kong RM Kurba ban panjik penshai hakabaya dei ba ka jinglap bakhle bat inject da ka dawai formalin ya ki dok kha Hadin ka jinga kandu jangki bat ka DC kala penpau bathe dawai formalin ni ki dok kha ka de na ki jat dok kha shalan ki ba na ki jela ki ba jingai ki ba deiru ki ba mana ban shalan bat tang balalap tang na basa di dok kha hayodu shilong hendrai ka de ka bala tes kelum lang na baro ka we ka jela na kalyang ka DC kala ajing bet ikinong de baki laban de ki dok kha local ki ba khamja na ka jela kumna Assam hendrai kat bai ki dok kha shalan pat la pha sangeshwa shipor na kalyang kinong di kile thu baka sarkar kampat la ban thu na elalap ikidok kha balap baki kle da wai formalan na mar kidang penlong ka jingpet benya habaro ka wei ka jela ti ningkong siap kai ka ba ngan IFP ka jing juba ya kai ka baja kalau nalor ke report ka ba mi minen ka order ka ba mi minen na ka Food Safety Commissioner jong ka state government ti halor jong tu ngiyo iba lamana ban penya kidok kha salan ti halor jong ka phang ni let ban ya kendu ya ka DC ban yu ajing sana ke kita kijat mar salan ban yu ajing sa but onang ilale ya kendu ya DC kalong ka ba successful kalong ka ba seiso kata kajing ya kendu yang iki ban yu ka jing sa hit na DC baki don kijat mar ki balamana ban penya kita gidi ki kha salan ki kiba ya from far state ban ki state kiba kham jingai kita gi ki ong ki marsalan hadian ba ngilayo ya keren ba DC yang ya ingi ki permission pat bangin penya gini ki doka lokal kini ki local production jong adjacent state kemut ki state kiba marjan kum ka state Assam kini ki local production kini ki kum ki khaim ki babunjat kini ru ki bunjat ki production kini ki local product tang kita hingya ki je kenduk mene ndre nor jo kata Keladon ru kejinya selok apa yang jengi bat ka DC ba ngikin tu ya ke government ba nang ni khmat ba kan long testa ha ka ba kan wan man tes ki kimar ki mata sho bangin onload na ki kali kenang ba kan long ka ba singa nyangi yang kinong penya yo ya kini kimar ki bawan na bar bat kumjuru ki nong bam kindan ha ka jin singan kindan ha ka jin singan bat ka jing kumtak long sir ba kinum bam kho nyo su nang nis mat hadin bala tes ya ka kamut kiru kinyo ka jing sai ka ba kinum don ka jing tiang ka jing kho nyo himut bunong ki dok ha ki badan menta hindi biang na ya ki dok ha ki badan menta bar khat ki ba ki khasalan ngilari ton ndon su ngim sha su ban marketing iki ngim don kam su sistem mang yang cooperate lang bat ki pat ba ni cooperate lang ba government kamul ya kan uno ketiar ka badan sistem is banded food ya kata ngin return no ngin lani ngin destroy no ya ka nginum marketing ya ka nginum marketing su ya ka la kali ka dek production fast state production ngimla ban mention ni kenu state amar ki production ki babun ki nagi state bon far state bong kamut nagi bun ki state far state halor pada kita kedok ha ong disi pang kedok ha mde ong kelaban ni kata ka far state ko bagi sebar ki numla su bonwan kita ya kata kedok ha ki ong hadin khatsan sengi ki ban suai kita khatsan sengi ki numila ngimla bande ka hadin bagila form ka komiti jengki bakin sebele kumno ban ra iki dok ha ki bagi ki dok ha ki bon ra na kham sajingai muka kharo kha pengas kha pamphlet kha katla ya kita ki dok ha menta ki ong bakin sabuk ko ka testing ayu hangte office te man baka yu kalet kitu kin la ngon ra kitu ki dok ha kharo la sya ban ra ki kharo kita baru ki bakin sya bandi menta kin test wen hangte kin sawan hayu di kita gitu kah hadin kersan sengi kin sawan ra ini gitu kah nanti man la balik sayo kin sates kita gitu kah bandar lapoi kum tam kita gitu kah bangin le kita ban release kita gitu kah ru bagi wan le tes ngin sekot ki press ba piru pinyo ban pensasi ki ba bangin la le tes nang tangi sa market ya ka tinggi kan tempat ai clearance lap nang nu kita nomor kong nang bun kita sebagian le nang menang na kibun ki kentot hiru kisem gini sampul om ni kisem tang sejaka sampul kisim na keleng jong kastir om nang tang nang ni udu
yakini sampul bagi sim le atas am dai tang nani yodo la sim yakini keleng jong ni kastia bagi le atas dia tampalong complete kata tes kat mengkejing batai jong DC ti rekat ke bala adaptas ki bailai clearance ni kilong ta ki local fish ki ba from the adjacent state ki ba pemenya keren Assam state kita kilong clearance bat ki belong senganyi ki ba bakin penunkam bakin ba Ang labata ya pi meningkong ba ya tes sampul lasim om tang na yo lasim na keleng jong kastit ya tes sampul lasim om tang na yo lasim na keleng ki kentot jong kastit tena takadaw ngimla ban keno bang ba ya kini kita ibelong positif de bayo na yo ngimla an keno mentar ngila ban di ki local product mende na do sana do mentar ngila ban di cai kajaran khal bangidon ga meeting gumni ngimpala ban pli kedukan nre na ngila kut kani ki meeting jungi kanya slok jungi ngila ban pli ban kedukan kaya bin adu mentaru kan ya bet kamnom don jing Hadin ke khatsan sengi be kin sya kita ki khatsan sengi kin sya kita ki ya kita ki dokha kita ki saujat ki dokha kin sya makin wan ga ki trok kin wan hote hadin kata kin tes swa kin salong kanlong regular man kapor tes kamut ka ba kanong ban safe yu pajba bagi ba om bagi ong kabawan na jengai kini kabalo oleh kumne kuntai ndai ka tes ki ai minha kumne ngala ong fi mene ba ngiyo ka tu ka tes na nang thi ka ba ka tes nang te kila tes ki food and safety initiative ya ka tu mga ong fi ngim senia ndai ka kampor an tes na kini tingi di ndai lada ka tes kering syariah be kan ka tes ka ba na ka jala na ka state la jom nang ni kila clearance kamu ngilala ngindi ndek kini ki kamla pade nak ni ka state pade la ka ka bagi ai test kiwan ra pat ka tu certificate negative formalin ndek ngila formalin mangihingin sim action ni kita bangin sya nginum sya su itu supply marang ni tangi gitu ki basya kiban ra certificate certificate nasyati bat nasyani kalau kaju ke bangolong negatif kemudian kata ngin sim mar bin kita kanang ba ngin yo la kita test bin nanti ngin yo sim action itu bersupply nanti ngin lap ke uno udi lisi ke state government kalaban sim action itu kali kalaban pen stop kalaban fine kalaban le akan kono kom ka ang sugin ongki kani nakani ke do khati lap mat kani certificate ya certificate ndai kat hadu mentah te ngim perla apa nong ye hadu katsan segi kin sa set up koi ka office nte te kya kata ka dokha ke bani segi ka pila long pa kin bam kamot ni bin telong egi ki begini ka put ki basuba ka bamdon ki egi ka ba khamtam ni num sha kan tho bang ni di ki dokha ki ba ki bam jabo ki ba pen kwa hi ngi ko prep ko government la kumno kat ke balik maki ngi ko ngin ya ko prep ko government bat nak hantam jing to ji ba ru ba kini ba am ko fu suba man lak ngi jing pang jing dan jing pang jing sistem nak ta kada harin katsan sgi kin sawan test biang kin sawan is test in sele regularly kata test kita saujat nong song snong para nong bam dokha ba hayo hat kia di gitu ka kuma judi berbor kita di local production di kamdan jingma jing tiang kalau ke jing ai clearance jong di